Yap ukpa bat arngot kikun haka jingjia aksiden. Kat ba ngidang ring metsim haka ni kasla partai. La kalong yaki baduk ne yaki barius pa. Ngangit makin matbet la kajong ka jing e. Bat ka jing syak tenju hang ne hasla partai. Hanrei ladang shubi syar tang da kikmat ngila ban ong kibarius pa kimat shu ya ka jing janjar ne ya ka jing syam jing e. Hanrei habangi bishar bane apat ngam ngait bakan longkum ta naba ubaduk udon la ka jong ka jing tenju bat kibarius pa ru kidon la ka jong ka jing syak tenju. Hanrei hakawai na ki jing jia kabas ngau melung shisha batla bat ong bakalong ka jing syak tenju kabajur ya kawai ka long kami ka Joyce and Jerry kabadai na po kari kanya kalayathu ban rius ne manswa kalayo ban ya kenu bat we pastor uba kerteng Moses kamu badai na du katay kapor ka jing ya kenu yaw tay pastor ka Joyce ru kalapdiang yaw Jisu haka jing im jongga nda haba ka Joyce bat pastor Moses kilaya itu ba iwe ya iwe bat kilapoi bania tho shong kurim batru kilayo ya laingot kikun kata Samuel ife bat I Abigail anda haba Samuel bat ife kilayo shuti naka jinglong school ka Joyce kalapha no yaki baro arngot bakin letsa shashnong trai chongka kabakarteng kalimunu kabadai kawai na kisnong kaba ka Joyce kalahe alasan hapo jong katikari Kenya hadin ba ka porlong school jong kitiki arngot kikun kaladai pastor Moses ubadai pa jong kitiki arngot kikun ulahapan lechau no artat ba kadai hakasngi ublai pastor Moses ulahapan yale batbe katbala yakapor ban lap artat yakapor ban penlong yakajing yaseng ka Joyce kalayathu bahaswa ba pastor unmi no nasyong lemunu kalayo ban yakren khadu batu lengba kafun anda habada ki kenta pastor Moses bat laki arngut ki khun ki klem pat wan poi ka Joyce kalap persang ban pun Hanrei omdon bara yakapun ka Joyce kalastang ban sngoper bat nda kalap persang ban pun biang kumju omdon bara iya kapun hadin katu kat nepor ladon kibawan hayeng chungi kibadai artat kin nong yalam balang bat ban wan yathu hai ba ilok chungi bat arngut ki khun chuki kilaya phaka jingja accident hashiteng lenti yathu ka Joyce hadin katu kat nisngi ndala deptep yaki khun bat yalau jong ulok ka Joyce kala im satang hapdeng ki jingsngusi kaladon ru kapor baka Joyce kala persang ban shimno bat ban pthatno yala ka jong ka jingim halau telai phasi phause anda kala perkhat pha ba mano ken panpej ya I Abigail ibadai khun badang ren jongi ladakan shimno yala ka jong ka jingim nadu katai kapor balak latno ulok jungi ka Joyce kala im hapreng ki jinge kumno ban pendap yala de bat yala ikun bat dangrit ka Joyce kala haban trish tom ban pendap yakabam kadi dakaba lech sajanyong hakat kiba aikam naki para marjan kumjuru balekit umnong hayeng jongki para basa marjan tang banyo yakabam ban pendap yala de bat yala ikun ka Joyce kala banro babalai ken kasyak tenju hadu katne haka jing im jongka kamla ban sngotu yakani hadu mata hanrei tangkawai kala ong bawat lada kalamat ya ka jing sosat hadu katne kan manthaj ban ya syakri ya ublai hadu kisngi jongka jing im jongka ngejba ublai ubastat udon la ka jong ka jing tmu nabadai mau ubalathau badai mau uban shimno
ya kajing im jungi kibrio.